Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun jong ki katto katne ki samla Khasi kiba la mudui ejahar pyrshah ïa kawei ka kynhun ba la shna ha WhatsApp group ïa kaba la ai kyrteng United for Equality, ha kaba la kynnoh ba ki nongshna ïa kane ka kynhun ki la wanrah da ka jingkynshoit ba sngew ïapher jaitbynriew. Ha ka 7 tarik u Naiwieng 2019 ki la leit ïakynduh ïa u Deputy Superintendent of Police ha Sadar Police Station Shillong ban wad jingtip la ki pulit ki la ïoh kem ne em ïa u nongshna jong kane ka kynhun bad ïa kiba don kti halor kane ka kam runar kaba ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla baroh kawei. U Bah Rishan Nongrum ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba na ka liang u DSP u la pyntip ba ki pulit kim pat shym la shongthait ban thwet ïa ki briew kiba ha khmat eh ban wanrah ïa kane ka jingsngew ïapher jaitbynriew. Kat haduh mynta ki pulit ki dang kem tang ïa uwei uba don kti ha ka miet 6 tarik u Naiwieng 2019 hadien ka jingleit thwet jong ki nongïalam ka seng Khasi Students Union ha Upper Mawprem. Hapdeng kane ka jingïoh ban ïakren mynta janmiet bad u DSP bad ngi la ïoh ïa ka khubor kaba long seisoh namar ba ngi la ïathuh ba ka case ka la ïaid bad ka jingthwet ruh ka la ïaid shakhmat bad ngi la ïoh ruh ban kem uwei na pdeng kito ki meiñ kiba don hangto ka group. Kaba long haduh mynta ka long ba na ka liang ka police ki dang ïoh kem tang iwei. Bad katkum ka jingïoh khubor ka long ba na ka liang ka KSU ruh ka la ïaid shakhmat ban kem bad ka la ïoh kem iwei. Bad ngi sngew ruh ban ai khublei ïa KSU ba ka khlem la shong khlieh kti, hynrei ka la ïaid shakhmat ba ka pyni ïa kata ka jinglong kaba shim khia bad ka jingkit khia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba la kumno kumno ba ki dei ban leh kyrkieh noh namar ba shuwa ban jia kaei kaei kaba sniew. Namar mynta katkum ka jingïohi jong ngi ka long ba kat nang mih ki sngi kata ka nang sniew nang sniew. Te shuwa ba kaei kaei kan jia kaba sniew ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ngi da kyrpad eh ïa ka police, ïa ka tnat pulit ba ka dei ban leh noh kloi, bym dei ban shong khlieh kti. Namar ngi ruh ngin ym shong khlieh kti, ngin nang ïai bud dien ïa kaei kaba ka tnat pulit ka leh.